Ni beliang sebai pi ki bai shimenta hakni hamas si try satellite lingba ka channel jong saskom lingba ki cable network baro wat lingba ka YouTube jong saskom hakni por ka jing tu na kaleng jing kalongba ni ne pembiang ba ka kom shong halaki ing sem ni ne shimenta de ka jing rublei to ai ba ka ing sem jong pi ka ni por kan de ka ing mani barit pin shimenta de ka jing rublei ba ni ka pa pi ba pendwai na do ka mesim na banta ke eke borok baja hakni ga sla prthei mita bat in ke mau pang lu na banta kitu ki ba yele ki ban ba yakun prisha ya kan gi pang manta kerpang gi ki doktor ki nas ki pulet pat ki le ban yada yang ai pi na oni kun jing pang te menta klam beslam ina ai ka por ya I for the german dur kindat bat in hadin ga dang in sasang ya ka mas ko presho kiba yeshim benta gane ga mas bokoi langba gane ga channel balapen bai ga saskom nya ai kublei ga saskom bat ki team member baro kibala ai ngi gane ga la balapen la yangi ban yo shim benta gane ga mas ka bokoi te ngin shim benta daga bru blei gane ga jingle nyam gade hi bo phiyo benta ga mas bokoi te kumta shim benta daga jing rublei ya shim benta gi jing duai ngap gi jing pule bat ap hadu ka bakot hi namar phio benta pura hakamas wala da phimyo ban pediang ya ko komenian bakoi ndrei in sa pediang ya ko komenian sem ya se duai ko komenian sem shibet nda bala dei ka po ngin sedang benta ya kan ne jing kenya jong kamas bakoi ha ka kerteng ukpa bat ukon bat umen sem bakoi amen ke jing ai chong trai chong yu jesu christ bat ke jing in chong blai lamba ke jing aslok jong men sem bakoi kin don rengkat bat phi baro rengkat bat iru ko men ko para ngirung chakatayo bakoi hagane gesni chakatayo jong ke jing sha chitom ba ke jing pen em yangi te kumta tungin kubur bangi long ki nong pop knang ban long ki balakre ban le niam ye ki jing maya bukui ngin shem gasla ka bakhat lai nga plan how blay baron bor baro bada pi ko men ko para bangala lepop shibon dagi jing perkhat badagi kdien dagi kam badagi jing le klep daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakrau jonga namar kata ngakerpat ya kamaria bokui kabayai sa katai soti ya ki angel bakiru kui
Baria phi ko men ko para banduai na kabenta jonga how drive play jongi. Ublay badon bor baro on isn yangi bandalama iki pop jongi on yalam yangi shaga jing im bom jukot. Amen. Go try to eat sanay. Go try to eat sanay. Go try to Go Christo Isenei, Go Christo Isenei, Go Christ, Go Christ, Go try to Isenei. Go try to Isenei. Go try to Do ngia duai hagan ne kapor na ka benta jongi iwei pi wei ki bai sim benta gan ne ka mas bukui ngi duai na ka benta ki tu ba pang ki ba chitom kham tam ki tu ki ba pang na gan ne ka jing pang jong no corona virus ngi duai na ka benta kari ka jongi ki pai ong song shnong jongi ngi duai na ka benta ki doctor na ka benta ki nurse ki tu ki ba sumar sukheri ki ba pang hagan ne ka por ka ba ma mau blay try kan rat on ai yang ngi jing singai ba jing silor ko blay badon bor baro ba im junam meu bala pen long yu nong pen im jongi ba un sim ya ka jing long do jongi bat ba un ba ya ka diang na kum ka nuksa jong ka jing sngoret ba ka jai ben reu kan buat to ngau sen ai ban pen long yang ngi ba bit dor ban yo ya ka jing hikai na ka jing yai sha jong u bat ban yo ban taru ha ka jing mi pat jong u ba im bat ba sin shar bat me ha ka jing ya long ko wei jong ban siem ba koi wei blay junam la junam. Amen. Kajimpule na kitab Isaya utrai ublay ulai hangai uthale jom kito ki basha hikai knang manganduk nang bansha na kakhtien ya bathai man la kastap ukraseu upen kendit ya kashkor jonga ban sngap kum kito ki basha hikai utrai ublay ulapli ya kashkor jonga bat ngam syam ban ngam syam phaida dir ngalapan sya yala ka ingdong hagito ki basyo yanga bad yala ki ngap hagito ba phut yo nyu tumo jonga ngam syam tap yala ka khamat na ka jingle ran bar ka jing ban thiu nabaw try blay u yarab yanga ngam syam la sya pen sayong kumta ngalapan ila ka khamat ku mau shamok ban ngatip bangan omsham sha pen leran kaktien jong utrai Yes ngau yau blay
kajubab jumpi kanlong koblei jonga balei mela ino yanga Kublai jonga, balai mela ino yanga. baro kibayo i yanga kirki ben yanga kipendram yala kiramyang sentur bat kikarnga laki kli ulasanya alut hautrai i unpen im yau i unpen lai yau namar i yau kajubab Kublai jonga, balai mela ino yanga. namar kiksau kilaker saudong yanga kakenhuan kiri dokat kakang kedong yanga kisam kitlew hakikti jonga bad hakikjat jonga ngala banyew kisheng jonga baro kajubab Kublai jonga, balai mela ino yanga. Kia bentai kijan pong jonga paramaki kia khalai no sip ya kijan kup jonga henrei mame kotrai watsa sha jongai ko jing khalai jonga ben kloi ben wan yarap yanga kajubab Kublai jonga, balai mela ino yanga. ngan pen benai kekerteng jome haki henmen para jonga ngan yaro yame hapdeng kador barba phi ki bateng burom yo trai to yaro yo baro ki khur ki kseu jakob to pendan burom yo to burom yo phi baro ki khur ki kseu Israel ka jubab Kublai jonga, balai mela ino yanga. Kajing pule na kashiti, Paulus bakun, Isya Kristan na Filipi. Ukris Jesu, laudan kajing long blay. Umsyam na nyaw ba kajing erengkat bat ublay. Kalong ke ba kap sarong. Penban alupan sudah ya lade. Dak basyim ya kadur jong mraw. Balaka hakadur jong brew. Bat ba uladon ya kajing long brew. Lapen rit ya lade. Dak kabakong hadok kajing yap halor kading penake. Nakane kadam ublay lakantiyo yau. Badul ai hau kekerteng kabahalor kekerteng baro. Baha kekerteng ujisu kakosio baro kendam krum. Kajong kibaha beneng. Kajong kibaha kendel. Bat kajong kibaha pok kendel. Berman utlik unpla. Bau Yesus Kristus ulang terai, haka buram ublay ukpa. Kektian jom terai. Yes, kamu ya ublay. Ya royo trai, o Christ Jesus, yang joy bersama gospel John. Ukris ulakangu hado kejingyap ken halor keding pna. Nakane kadaw ublay ulakan tiyaw yu. Bar ulay hu kekerteng kebahalor kekerteng baro. Ya royo trai, o Christ Jesus, yang joy bersama gospel John. Utrai undon rengkat batpi, kejing pule naga gospel bakui kat kum Matius. Ha kata kapor, ujisu layeng hakmat jong ulat, Pontius Pilatus. Bat ulat ulakli yu, medei usiem kiju, ujisu lajuba, hoit ngadei kumba melaong. Henrei habalamudu yu dakiling do rangba, baki temen kisan, syam lajuba ai. Kumtau Pilatus ulaong hu, memyok snawi ki ai baro, baki mudui persya yame.
Henry Syamla Juba ya wat tang ya kawai ke jing kenno hadu ba ulat lengo ngai te hagas ni kawai paskha ulat uju pelai na gebenta ki pai ba ya uno koi di ubaki kwa bat keladon hakata kapor ya wei koi di ubabut nam ubakreteng ubarabas kumta habakila ya lumlang upilatus ulaong haki yano pikwa bangan pelai naga benta jongpi yau barabas ne yau jisu yau balakhat ukres namaru latip bagade jing bishni bakila IT no yo nalor kata kat bau dang shong halor ka khat bisha kat nga jong u kala phak tien show wat ya muslia bat utu breu bahok na ba menta gasngi ngala shitom jingmot shibun haga jingpo sneo naga daw jongo te keleng do rangba baki temen kisan kilakan shot yo paiba ban pan yo barabas ban yo jisu pan ban teriak ulat keli biang yaki yano neki arngut pikwa bangan pelai naga benta jongpi bat kila juba yau barabas upilatus ulaong haki dengan le ayu yau jisu yau balakhat ukres baro kila yaong sanar pna yo deu lakeli bale ulale kamsneu ayu hangta kila kerkai kamja sanar pna yo habo pilatus ulayo i bo umla le ai ban kumbakan mi ka jing kewen ula shem ya ko bat ula tet elaki kiti hakmat upai bat ula ngakhuai nagasnam jong uneu breu boh do ya pek hi mapi te baro utau pai ba ula jubak shan kasnam jong u kan long halor jongi bat halor ki khun jongi kumta ula pelai haki yo barabas bat ndalala sempat yo jisu ula IT no yo u ba insana na nangta ki sipai jong ulat kilayalam yu jisu syapok kakarat bat baro shikan hun kilalum saudong yu te kilaloj lengkhuj yu bat kila penkup yu daga jangkup sau kerang bat nda kila thain ke pan sniat gi sia kila pen phong ya ka kli jong bat kila pen bat ya ukha haka kti ka mon jong nangta da ka badam ko sia wa khmat jong kila khi ben yu kila ya kublai ko siem kiju kila bentiu yu bat dau tau kha kila shok naka kli onda kila dap rakhi ben kila wengno na ya ke jankup bat kila pen phong yu de ki jan jong hi nangta kila yalam no yu ba insa narpna kat ba kidang ya lek kila ya kendu yu we breu na kirini ubakerteng usima ya une kila penbor ban ba ya gading pna jong jisu haba kila poi chaka balakot golgotha kabomut kajaka maloi kli kila ai hu bandi ya kawan balakle bat ko ksan onda ulama syamtre di yaka bat onda kila sanar pna yu kila ya sami ki jan jong habdang jong ki da ka basyu ya khalai nosse bat kila ya shong bat ya ap yu hangta haneng ka kli jong kila bu ke jentho mudui persya yu ka ba ong kumne une ulong jisu usiem kiju bat la sanar pnalang bat ya armut kinong tu uwei shikaman bat uwei shakadiang bat kito ki balaya lenti nangta kila kren ben yu kila kerenga lagi kli bat kila ya me uban pentua ya ka tempel bat bantai biang ya ka hapo laisi penim ya lade lada mede kun blai hiarno naga dem na haga ju kurukom kileng do orang ba bagi start ain bagi temen kisan kilaken iu yu ki ula penim ya ki wei ya lade pat umla penim udai usiem ke Israel ai un hiar menta naga dem na bat ngin yangen hau
Ulashania hau blay. Do blay un pelai yo mentah lada usngau bha yo. Nama ulaong ngalong ukon blay. Bat kita genong tu ya ki balasanar nalang bat kila ben yo hakeju kerukong. De haga kenta ke bahandreu kalau don ge jingdum haga ri barok ka wei hadu ka kenta ke bakendai. Bat hamar ka kenta ke bakendai. Ujisu la perta de sur ke bajam. Eli Eli lama sabachthani ke bomut ko blei jonga balai mela ino lendet yanga. Bat don na ki bayayang anta kila yo snow ya kata ki ong une ubreu ukhot yo Elijah uwe na ki ulamare bakbak ula shem yo sponge ula wi yo haga serka bat ula si yo hatudu udiengka bat ula ai ho bandi henrei ki wei pat ki ong dongin ya pe ladau Elijah unwan ban pelai yo ujisu la pertabiang na sur ke bajam ban ula dekut mensim dengan sengap jar shipa. Hakmi keperda jong ke tempel kelakan arlian. Nadu kli hadu trai. Tega kendau kala kenyu bat ki mau siang kala pedang. Ya ki jentap ru la penang. Bat ya bun ki met jong ki ruhok ki balayo thia la pen mi pa. Bat nda ki la mi na ki jentap hadien ga jing mi pa jong u kala lek syakanong ba bakui bat ki la pau habun ki bre. Habau orang ba asispa. Bat kita ki badan batu bat ki badang ya am yu jisu kila yo i yo jumai bat ya ki balajia kila dak na jing syap tieng bat kila ong da shisha une ulong ukon jong play. Para banget be ye ngila yo snow ya ka ketien ga jong play ka bakran hangi mentah. Lese hakum kan nega pot klampet ke perthai barok kawai bat mangi iwei pa iwei ke baya sim benta hagan nega mas bakui ngin ya perta show blay ko blay jonga balai bela ino lendet yanga hagan nega pot bon ba kilangat hautau jingpang coronavirus bon kila klat no deki hajar kila klat no bat ngiru ngiting ngise ngidon aga jingma yo bagan aga jingpang kan wan lap yang ngiru bat ngim don jaka shano ban pet ngim don jaka shano ban pai umpat syam ya kadawai kat kabangila ban pikir ngila pikir ngila buat ya jing tha jong sorka ngila buat ya jing tha jong ki bobon ki balang henrei hagaju ko por ngis ngau la ngis ngau ret ka mensiam bat ngi perta show blay ngi lemak ke badum bat ngi perta show blay ngi ong ko blay jonga balai mela ino lendat yanga lese ngis ngau bom don bayarap ngis ngau bom don badon hajan jongi ban pensngai yangi ban bat ya kakti jongi hagane ko por ngis ngau bala ino yangi ujisu hagan klemat usngau ya kata ke cu ke jing sngo ngila pule tang shi benta jong ke gospel menta ke sni ngi klan pule ke benta ba khmat nrei lada ngila pule bat lada pinyo kala ban pule hala yeng la sam ngi ke sni pin syap ba kita ke bau jisu syania kita ke senran ke bau syania kila yo kila pet kim syam ladan ajan jong pin syam bagi kita ki breu ki bau ji akan du man ke sengih ke tempel bar ki chnong thau jong ki akan no pen ban yo yin syam bagi kita ki breu ki baya perta hosana hagat kum kan ke sengih utrai hosana ke sengih utrai setelah ki perta kita ro kim don syu baru jisu
ulas ngau marway usngau kenja bat uperta show pa jongu ko blay jonga balay mela ino yanga don go way pat ke jing yam pang lut ka ba kham shat kai ban ya ka ni ka ba kham pen snow pai do no ban ya ka ni ban snow ba shai marway hakum ka ni ka po bon ba ki para jongi ki snow shai marway ki don nangi ki to ki bab shong marway bakan ni ka jing pang ka nam sapya ki don nangi ki bab shong jangai na laki bahaya yang asam jangai na laki bahaya ki batwan klem yo ban ya kendu klem yo ban yo i ni snow melum hakum ka ni ka po ban ni perta ko blay jonga balay me ino yanga kane ka jing perta jong jisu kam de ka jing perta du jing kermen hande ka de ka jing perta ka badap de ka jing kermen ka de ka jing perta ka badap de ka jing shania haga de ka sni ladang ilayo kalan banya ya procession satellite ngenjen dalam perta hosana yo bahajrong tam kane ka kentian hosana ka kit jimut hakum kane ka por kam tam habangyong hosana hosiana ka bomut ngayaro utrai bahagaju ka poru ko blay to pen im yanga ni aimu yu blay ni ro yu blay na ka pata gi jikr pu ki bawla dak ai ni bat ni duai na ka pata gi jinyara chu ko bandang wan hosana pen im yanga ko blay kane ga de gi jing perta chung ni menta ka si ni la yo i hakaleng ka pertai haka snong ka thau chung ni ru buon ki e la khang ye ki yo ki hat banyada ya ga na ga de gi jing pang la khang buon ba ki officer ka la khang iki jaka pule lakhang bon ba ki jaka lakhang wat banyajan para bre ban laj daga de jingpa lakhang bon ki e hanre ka wai ka klam sha khan bat umla ban khang ya bat kata ka dei ka jing e jong play baro kela e yo jisu kisnran jong ki paralok jong ki to ki baye e yo ki to ki balayo jing terpu no ki to ki balayo jing pen koi no ki to ki balayo jing pen em no kim don hajan hanrei uklam sange uklam pendam ban yap na ka benta jong i namar bau e yangi namar bau e yangi kata ka de jing kermen jong kata ka de jing kermen jong ublay uklam khang ya ke jing ie jo la don coronavirus na umdan u blay u ie yangi u pa ya ke jing ie jo u shani te ga e pat mangi pat ide pat kum ki kun jo blay ke ne ko por hoi la khang bon ki e kum bangi om ka de hiru kum ta ban lai na ke de jing pan han rei ya ke jing ie jo ngi yau blay bari ke para marjan om dei ban khan bon ba ki breu ki don kam ya ka jing yaram jongi bon ba ki breu ki don kam ya ka jing dwai lam ke jongi ke jing dwai ke jongi ka kam sen le se ke jing yaram jongi ha ka kam met ni don kam ban yaram ya ki hakum ga ni ka por bon ba ki anut ban yo snow ya ka sur ke jongi te kum uto u nong ya thu lupa ha ka jing pule ka ban kong ka bang yala yo snow boong utrai ula pen kendet yanga ula kersiu yanga knang bangan duk nang ban shan da ka tien ya ubat hai kani hajini gisni bon ba kila thai kis ngolong a bom yo ban le chane chatai bom yo ban le tre ban le ta mangi tongin long bumuto nong ya thu lupa isaya tongin nang ban shan dagat tian yang tahu batai ya kita ki batai ya kita ki badu cingkermen kata ka dei ka kam ka babha ka jongi ngin shan dagat tian walada la ong yangi ya jangai iwe na iwe pat hagamen andre hagamen sem haga jing duai haga jing ie ngi dei banyaja bakumta ngi ngai skam badaka bangi perta shotrai hosana haga negesi ni kerpat ya ke jing isnai ke jongu ya ke jing penim ke jongu
Nhi phai so blei trai kan rat banong ko blei jonga balei mela ino ya u blei usaskor kani ka por ka bangirung sa kata yau bokui sa kata yau jong ka jesa sitom kamkut haga jing ya kamkut haga jing pang ka jing sitom kamkut haga jing mi pan jong trai jisu haden sita yau ngin sarake ya ka ni ka jing mi pan jong trai jong Yesus Kristus kaya lam yang isyata kani ka de jing termen jong i kani ka de jing ngai jong i ni perta so blei wat ino yang i ko blei wat ino nyem don bor nyem don ka jing stan nyem don ka jing sempang nyem don ka spa nyem don ka po ban ya le persya ya kani ka jing pang kumbaga long bata han re ni phai shame ban yong ko blei jonga wat ino yang kani ka de jing tang ka jong i menta ka si ban ngi ngai skam bo blei un om ino yang i ngai skam bo blei un om phai landat ngi ngai skam ba ublei unyai don bagi ba unyalam yangi sya ka jing mi pan unyalam yangi sya ka jing jong bon ba ki klam kila jia ko perkai patang kila don ki klam penban ublei udang ie udang pensa yang perkai ka ba ie ka ba latha ba ngi ngai skam ha ba ngi perta so blei ko blei jonga wat ino yanga ublei snap yangi un pelai yangi un yada yangi un penem yangi un yalam yangi syaku buram jong jing mipan para bangai biye dongin syania hau blei ai baga jing doai jongi kan long ko blei jonga wat ino yanga en yaro yau Yesus Kristus ngin shem ya kasla ka bakat pra na ka got jing doai jongi kasla ka bakat pra ngin pla ya ka jing ngai jongi kasla ka bakat nyau ngai how way ublay ukpa badan bor baro unong thau ka beneng baka kendo bat jong ki ei baro ki bangila banyoi bat ki bangimla banyoi bat how way utrai Yesus Kristus ukon bamarway jong play bat balakha na ukpa na du ka bom jukut ublay na ublay ujing shai na gijing shai ublay basisha na ublay basisha yau balakha yau ba umsyam lathau ubaka ju ke jinglong tenrai ba ukpa dau balathau ye ki ei baro ubana ga benta jongi ki bre ba naga benta ke jing penem yangi ulah hiar na peneng bat ulah longdo dau mensiem bokui naga maria thei soti bat ulah long bre la sadar na yo naga benta jongi hapo Pontius Pilatus ulah syale ben ulayam balatap yo bat ulami pan agasngi ka balai kat kum ki jinto bat ulakeu syabdeng usyong hakaman ukpa bat un sawan pan daga jingdon buram ban bisyari ki bayem mat ki bayam kahima jong u kanom don jingkut bat hu mensem bokui utrai bat ubai jingim ubami nau ukpa bat nau kun yau balamane bat buram rengkat bat ukpa bat ukun ubala gran dikinong ya rupa bat hakabalang kabalong kaway kabokui Katolik bat apostolik ngaplay kaway ka baptisma nagabenta ke jingma ikipok bat ngakmi lanti ya ke jingmi pat kibayap ba ya ke jingim ka perthai ka bandangwan amen. Ko para ngirong siya katayaw bokhuay jong ke jing sha si tom utray habo Chris ulah terwai ke jing nuai ke jing kerpa au pa jong de ke jing naga jing yam bat ki umma
Tonya kerpat yu blay. Bahabau snap ya gajing IT badan buram jong kun chong un shashkoru ya gajing duai chongi. Kajibab jumpi kanlong. Atrai to snap isne yangi. Atrai to snap isn yangi. Baya ka balang kanong lait kurim ukris. En pen kuat ya kasnam jungu. Hakane kapor ya kajing stom jungu. Tong ini kerpat ya atrai. Atrai to snap isn yangi. Bada kasnam ukris halor kading pna. Inside kuat na kaperthai. Bada kibrio boro ya kane kajing pang corona. Tongin kerpat ya atrai. Atrai to snap isn yangi. Va ublay un ay kajing shlur ba kajing esya. Hakito baro ki bang bastom. Ki baduk bekerdu. Berkibangat kajing harukom. Bakin ya benta hakajing sya istom ukris. Tong ini kerpat ya atrai. Atrai to snap isn yangi. Nak benta kari India jungi. Bakan laj nak kene kajing pang corona. Ba nak benta kinong ilam jungi. Bakin yo ay kajing shlur. Ba kajing shumpang. Banelam ya kari hakalenti kahok. Tong ini kerpat ya atrai. Atrai to snap isn yangi. Nak benta jungi iway pa iway. Da kaba kajing sya istom ukris. Kading puna jungu. Unilam ingi sya kaburom jong kajing mipan. Tong ini kerpat ya atrai. Atrai to snap isn yangi. Ngiduai na kabenta kito gi basumar sukher ki bapang ki basitam ki doktor ki nurse kito baro ki badan benta kebayaran ki hospital ki jaka ajing sumar bobier bakin light na kane ki jimpang ba bakin la penlek ke kam ke baba ngiduai ru na kabenta kito lese ki bas ngau kenja ngau lang kane ke por bakin yo ke jing sngai no play. Dodon lem kotrai baki pai jome ki baduai. Knang baya kata ke bakim sim laslan ban pan. Kin yo de ki jing dawa jo ke jing sha shitom kun jome. Ba embar basin sha junam la junam. Amen. Ngin sim naga sla ke ba arpo. Long balakar khu mame ko try blay jong ka perthei baro namar naga jing poho kerhai jong me ngelayo pediang yo khu bangi terwa hame uso jong ka kendau bat jong ka jing trei ubre un sakalalong yangi ukpu ka jing im en ya ro yo blay si junam. Long balakar khu mame ko try blay jong ka perthei baro namar naga jing poho kerhai jong me ngelayo pediang ya ka wain bangi terwa hame uso jong udeng wain bat jong ka jing trei ubre kan sakalalong yangi ke jendi bakenja mensem en ya ro yo blay si junam. Toya duai ko para bagai jing kinya jonga bat jong phi kan long ba priang hon au blay upa badon bor baro tu try priang jing kinya nikiti jong phi na benta ke jing ro ko buram ke keteng jong ke jing mentoy ngi ban ka balang bang. Dagi jing sha chi tom jong kon balakha marway jong me ko try
to ai bagi jing pen Yesuk jong me kan don hajan jongi nang ba wala nyem la bandawa ya ka diki kam jongi henrei da jing isnei jong me da kabaya ya kmat jongi ngin la ban yo pediang ya ka leng ba ka jing kenya ka bala terwa sisen bat si junam dau kres utrai jongi Amen. utrai undon rengkat bat pi Rengkat babiru, do kentiu ya la ki donut kinti shall try. do ngini ai ngu ya utrai ublei jongi Rashomhok bakade, da shisha ga long ga badai bat ka basyong hok ka dei ti jongi bat ka jing penem yangi haman la ka por ba ka jaka ban ai ngu ya me ko trai ko kpa bu kuat ko blei badon bor bat bom jukut lang bau trai jongi Jesus Christ ubawat lau long ubalui lui ula sya shitom ngau bha na ga bentai ke nong pom bat ula pediang ye ke jing penran bom hok ban pelaj im yangi ki bop pom ka jing yap jong u kala sai phar ki pop jongi ba ka jing mi pat jong u kala siu dor ya ka jing pen man hok yangi bat kum ta ngi perta jam ka jing khawai ke bakmen kum bareng kat baki angel baro ngi pen banai ke jing ya ro yami Bakoi utrai bakoi ublei kipa Benengman percaya kita Dakang burang jombi Wai Hosanna Shadron Wai Hosanna Klemkun Wai Hosanna Yublei Juno Yaron Yutabawa Why Hosanna Shadron Why Hosanna Klemkun Why Hosanna Yublei Juno Da shisha melong bokoi kutrai katmei jong jing koi baro Namar katangi kerpat yami Dopun kuit pen kentangi kini ki jenterwa jongi Naga bapa yu men sem jong me Kum jer halor jongki Bakin dop kelalong yangi Kamet bagas nam jong trai jongi u Jesu Christ Hakapor baladino yu Badalaga mons ngau bha Ula pediangi ke jing sya shitom Ula shim yu kupu Badaga bai ngu yami Ula kedia yu Bat ula ai halagi senran uong Doshim bat pabam nagane pi baro Namar kane kalong gamet jonga Ya ka ba on IT na ka benta jong pi Haga juk roka mendalala ya ba Ula shim ya ko kuri Bada ka baingu biang ya me Ula aya ka halaki senran uong To shim bat to di nagane pi baro Namar kane ka long ko kuri jong ka snam jonga Jong ka jutang bat mai bat bom jukut Ya ka ba on pen mi na ka benta jong pi Bat na ka benta ki bobon Ya ka ban map ki pop To le ya kane ban kan mau ya nga
Kejing maya chong kejing he. Kata se mangi pam yu ne ukpu mangi de nakane kakuri ni ben na kajing yam chong me kotrai tanadu menwan namar kata ngi kebapen mentai ke jingyam ke jimi pan jong u ngi terwah me kotrai pu jong ke jingem baya ko kuri jong ke jing penem ngi da ai ngo ai dan namar melanyau yangi ke babet ban yang akmat jong me bat ban syakri yame da ke bas ngauret ngi kerpat yame bangi ke bayo benta ga met bagas nam kris ngin long ke balapen ya teli ka wei da men siam bokoi token mau ko trai ke balang jong me ke bala sapriang asatlak ke pertai bat to penjana ya ka age jing ye renkan bat Francis ukpa bokoi jongi ki bishop baro bat kilingdo token mau lemru ya ken men ki para jongi senrang bat kentai ke bala yotia da ke jing kermen ya ke jing mipan bat ya baro ke bala flan ha ke jing isnei jongi top diang yaki syaga jing syai ka khmat jongi to isnei yang baro ngi kerpat yame knang barengkat baka Maria thai soti bokoi ka kemi jong play u Joseph bokoi u Korin jongka ke apostol bokoi bat baro kiru koi ke bala persung bhaya me pateng la pateng ngidup long ki babet banyo pentalem hage jing embom cukut bat bangin ya ro bat pendon boram ya me dau kon jong me u Yesus Kristus dau lambat u bat hau kan long ha meu blai pa bron bor baro hage jing ya long ko wei jong ben siem bokoi baro ko boram hage jing ya ro junam la junam amen kumbala hukum yang ye dong nong penem ba kumbala hikai yang ye dekat tian blai nginut ban om kuk pa jongi ubah beneng kan long ko bokoi ka kerteng jongme kan wan ka hima jongme kan long ko mon jongme haga kendo kumbah beneng to ai yang benta ke jenbam jongi ka bahala gesni bato map yang ye kerengkan jongi kumbah ye rugi map ye bales ne yegi bat wat yalam yang ye syaga jing penshoy handrai to pelai yang ye na ka besne to pelai yang ye kerpan ko trai ne jing sneu baro haga jing sbun jongbe to ai jing suk jing sain hi gesni jongi knang ba daga jing arab ke jing snei jongbe ngin lai barabor na ko pop bangin yo jing ada ne jing jenjar baro kat bangin dan ap mi lenti ke jing kermen bokoi ba ke jing wan pan jong nong penim jongi u Yesus Kristus namar ka jongme ka long ka hima ka jongme ka bor ba ka buram junam la junam ko trai Yesus Kristus me bola ong ke apostol jongme ka jing suk ngai i api ka jing suk jonga nga ai api wat pe ki pom jongi henrei ka jing ngai jong ka balang jongme ba ka jing sbun jongme to ai ka ka jing suk ba ka jing etli ka wei ka kom ka mon jongme ma meu ba im bat basan sha junam la junam ka jing suk utrai kan don barobor rengkat bat pi to ngin ya troi ka dak ka jing suk i wei pa
hakmi ukun lang brot jong blay hakmi ubakit no ikipop jong ke pertai suk kitu ik balokhat syaka jing hawai jong ukun lang brot ko kenran ngam syong ho ba men wan rum po ka yeng jong a re syong tang de ke tien bagam sem jong a kan sakyai para bange be ye kan no yang nuot ban pediang ka met ka snam ka jong trai an re ngiem yo kala ta ga ni ko por pen long ke jing duai kumanian men se ka no ke jing duai po men se jong pi kat bangi pelek jing mon sya ka jing deng pna ka jong trai in siam ka sla ka balai pho pra ka komanian men se ko jisu jonga ngai scam ba medon teli ha ka sakramen bo khoi tam keduan ngai ye yame na lor ki e baro bat ngatrang ba menwan hapo ka men sem jonga namar ba menta kumni ngamla ban diam yame ha ka sakramen bo khoi towan hapo ka dono jonga ha ka jinglong men sem ngapiam yame hala ka dono bat ngapen ya so ya la de bat me wat sha bangan klat shu nami in shem kasla ka bashispa ndreu phosan kasla ka bashispa ndreu phosan ngin ya duai lang ai bakaman sem jong kres kasnam ge jong kres kan pen khoi yagi nakano kano ge chimpang ge jing sita ngin ya duai ko men sem u kres to pen khoi yanga ko men u kres to pen im yanga ko snam u kres to tandap yanga ko no krum u kres to sai yanga ko jingsha da ben u kres to pen klain yanga ko jisu bobha to shashkor yanga hapo ki jingmong jongbe to ai ngan ri wat sha yanga bangan klat no nami naw nong syun bomman to dai yanga atmer ke jingyap to khot yanga bat to ong bangan wan shame barengkat bakiru ku jongbe bangan dum ya ro yame junom la junom amen.
Dongin ya duai. Ondalap sayangi dagane ke jen ai bakentang. Ngikerpan red ya me kutrai. Bamba me ubada ke jingyap jong kun jong me. Mela penlong yangi ban kermen ya kata ke bangingai. Men penpoi yangi dage jingmi pat jong u. Syata syabangi lek shitom penpoi. Dau kres utrai jongi. Amen. Ngin duai mentai kesam ke bakendai puai. Lada pidon ke Bible aja. Sengop hasyip ngin ya duai lah. Kesam ke bakendai puai. Utau basyong haka jakari ubah halortam. Utau bayasa haka serngeu badon bor. Ong hautrai. Mame ke jakari bakakut jonga. Koblei jonga hame ngasyanya. Pelat ya pi na keserwia jong nong riang. Bat naga klam ba penjab. Tap ya pi deki snare jong. Bat hapo ki tam niang jong u pinyo jakari. Kak sangti jong u kan long kasti jong pi. Pinom tiang ya ke jing syarkai kamiet. Neyo knam u baher mensni. Lemne ya ke klam ke basyang habadung. Lemne ke jing yap tem ke bapenjulor mensni ang-ang. Si hajar ke lak bentelon hajan jong pi. Si prau hajar syakamon jong pi. Handre hajan jong pi dekan nomwan. Hasupek diki kman jong pi. Ban thit nyo i ke bainong jong ki riu sneo. Namar bapila le ri hautrai. Bat bapila le syong baru bahalor tam. Pin om ngat jenjar onom don jinglanot haka yeng jong pi. Unpa ya laki angel ban sumar ya pi. Ban yada ya pi kat syapa pi lek. Hakikti jong ki kinra ya pi. Yo ka kejat jong pi ke jentut hauma. Pin yu yo sing baru sing pu. Pin kerdam yu sing kenrau bat yo yak jokor. Ublay uong. Namar bu iye tamen sem yang ngan pelat yu. Ngan yada yu. Namar bu nyau buram ya ke kerteng jonga. Habu khat yang ngan jubab yu. Ngan don bat u hage jing jenja. Ngan pelat yu. Ngan pendon buram yu. Ngan penhun yu u da kerta kebecalan. Bat ngan pen i hu ya ke bor ba pen em jonga. Dodam laki kli ban pediang ya ke jikir ku jong play. Tok mi ingi kerpan ko try. Ya kan ega yeng ka sem jong mi. Ya ka bau try jong yu Jesus Christ. Syam la art tien ban IT la de. Hakikti jong ki boman. Bat ban yai lang ba ke jing sha le beng jong ke jing deng na. Uba im bat sensya junom la junom. Utrai undon rengkat bat pi. Ke jikir ku jong play kan wan hiar halor jong pi. Ukpa bat ukun baru mensem bakui. Amen. To lek suk kamas kalawai. Para bengai sai sisen ni ai kublai pi ki balai syem penta hagan ne jing le ne am bakui. Sibet hakapor saw siteng janbet kan sodon kamas hakakten pareng balada pi kwa kilapan syem penta hakataru bat hakini kita yo kumbangi lapa ki jing pentem haki singi jong ne kita yo nginsa le hi kumju kat bala pen persyang penpoi syaki pai ba ya kijing le ne am jongi nang ne na ye jong archbishop nyai kuble ro sai sisen ya kasaskom ba ki member jong kabar. Try
Ni aka jingkup leker pang I for the John Mother ibadai Diocesan Administrator ibala ile sitom ban penyo ya phi ki pat nget penya simenta ya kajing le niam khamtam ya kini katayo bkhoi ka kajing pentep ki program kende ba penyo penya simenta kini si banwan kalong ha ka kendai terik ka si palai bkhoi kenden na kamas ha ka por san chiteng nang das penbot ka kajing mani sakramen haga shphoter ka sing thodi mbkhoi haga por sau steng jenwe ka jingle niam ya gading phna nang ta ka jing dwai hag jing isnei jingle wat pun bot na ka jingya ling tiling phna haga khabui terek kadiga pengor paskha kandan na kamas haga por phrabaji demiet bat haga khat ar terek ka sing drai paskha kandan na kamas haga por shpho steng step nang ta sau steng jenwe na kamas hagak tien phareng bat riu baji demit kamas hagak tien garo ten kenmen ba pinang ya shimenta dak jingrok lei hakini gisi bonam baro kaniga baro shtayo jog tayo bkhot bat nang bo ka jingdoi jung phi ringkat ba kayeng sem jung phi bo ka jing shania oble trai kana ba ki kini ki baro kan like gloi bat ni kenmen scam pinya bodu ya ka jing tha jung sarkar kumba ni ale adu benda ban na benda ka jing job ka jing pha jung phi flash bot